Kuble yapi kibapet ya gane ka video. Te sasisin pat ngaban le biang ya gane ka video. Halor katu ka jingsya penyap ya ihap red insa phira lengdo monai. Ka belajia haka khatsau tarik September ar hajar ar kosan. Na kaliang jong ki police lane ki police department kila aya ke report halor katu ka jingsya penyap biai hebre insa phira lengdo monai namar banagaliang ka sarkar kalathung ya ka SIT lane kataka special investigation team banwat benya halor kane ka jingsya penyap ya ine hebre iberang sausnem karta te nagaliang kane ka SIT ka special investigation team klayo banwanra ya kane ka report USP But USP ulapan bena halor kane ka jingsya penyap ya ihap red insa phira lengdo monai dehi utu khana khat laisnem karta ubala penyap bad ubala siemno ya kane ka jingim jong ine ihap red insa phira lengdo monai namar nagaliang jong ka SIT kilawat benya ulapan tip ba kadon Thapadang uneu khana khat laisnem karta bad inei hep red insa phira sausnem karta kadon kajing yakni biscuit ula pentip USP hapadang jongki te uneu khana ubala khat laisnem karta ula kham start ha kajing mut jing perkhat bad ula kham san ha kajing long breu ula pengam ya inei hep red insa phira ha ha katu jaka balang bat ula pengam jelop hadu beindayap haju te ngi perkhat kumno su haba une khna thakatu kia kabagla sim gajing toket bau wong ba kadon kataka Scorpio rongyong kabomdon number plate katba ha gajing toket kaba arpat wong ba kidon kinong di buat kiat kata Scorpio rongjong tengim la ban mudur ba kumno une uhebret badang khat laisnem karta uladon sibun kibuj bat ulala ban thok bat ban pendidru ngala banong ya kipulit te kadba mentah pat lalap bau de une khna hi ubala siem ya kajing jong ine hep red insa phira lengdo monai te uneu khna mentau lodon ha kajing toket te na kaliang gajonga ngakwa banong kumne na kaliang jongi ki pajba hato ngi pdiang em ya kane ka report ya ka ba USP jong ka is Kasihil district ulawan ban pra ya kane ka report ha pdiang jongi te na kaliang jongi ki pajba hato ngi sngiudein em ya kane ka report ya ka ba u sar bibix im ulawan ban pentip hapadeng jongi te ngakwa banong kumne ya pi kinong page te sngubha ban saya comment ha ka comment section hapo jong kane ka video ba phinsei ya yela ki jong kinia ki jutang halor kane ka kis ka jing sya penyap ye ne hebret namar ba udeu ne khna ubala siam ya kane ka jingim jong ine hebret insa phira lengdo monai bat nagaliang jongi ki pajba ngindrai kumno yu neu nong penyap breu peneu runar hawai udang detang khna haga kasnem ka karta ndre ki kampat lalong kum runar sat bat merat ngalawat nong lanut ban siam ya ka jingim breu ka ba kordor te nagaliang jongi ki pajba kidon kiba komen kibong bayu ne khna la de ban supasi be sindan dan kamshu ban penem ya ne khna namar ba ulole kat ya kane ka kam don hokshu ban ha kane ka perthei don ru kibong ba de ban chat patok yu ne khna sirta jing te ngatharai nagaliang jong ka kibor jong ka ante kinum snap yangi ki pajba te henrei kabor jong ka an kan sasiem halor karai kababiang pura
halor une khana ublale ia kane ka kam tengi kwa ba nagaliang jong ka police department lan nagaliang jong ka sarkar bahkan le ia ka kabutan kam halor une urunar ubala siam ya kajing iem ka ba koridor jong ikhna ibrang south nam kerta namar dengi spenkan mau hakipor kibradep bautu I love you ya ke bangi laju tiap hakipor kibong chua ula siam ya kajing iem breu tehenrei nagaliang jong kasnong kalasiam ya kabor halor lade bat kalasyo ban kalasiam kilangaliang jong kasnong kilasiam ru ya kane kajing iem jong une ubreu ubrale ya kane kakam boman namar ha kajing bitar cuban map prabreu tehenrei ai ba ublei ubathau yangi unsa ai kata kajing bisar ka bobiang pura na kabanta uno pa uno ubreu ubale ya no iya kano pa kano kakam ublei ngingit ublei unsa ai kata kajing bisar ya ubreu uwe pa uwe ubreu ubale iya kano pa kano kakam bat nagaliang jong ka police department kalade ban su set patok yau ne u runar sirta jeng iem namar ba ladas te kuble phi ki nong pek baro ya kane ka video te subha bandaya share bandaya like banda subscribe ru ya kane ka channel nang ba nganangla ban wanra su ya ki we pat ki video na kapor syakapor te kuble shibun te subha ban snap khandet ya ka jingkran USP ka es Kisihil district halor karne ka report ya ka baula panbana halor karne ka jingsya pangyap ye have read in sa phira lengdo munai te subha ban snap ya karne ka jingkran USP the 4-year-old, the case is still it's still progressing. With regard to the 4-year-old, the culprit has been ascertained, has been apprehended, and in my last press briefing, I had mentioned that the child died out of drowning, and it would take us some time to ascertain whether the child died out, whether the drowning was accidental or homicidal. SIT, which has been formed, has established that the drowning was homicidal, drowned deliberately by the accused, who was juvenile in conflict with law. He's still in the juvenile home. Only thing is, the SIT is still yet to ascertain whether the drowning, the homicide, or the act was done in perpetuation of argument which happened over biscuits, which he has said, or whether it was an sexual assault attempt. There are many indications to the latter, for which we need to establish. So SIT will take some time to establish whether there was any sexual attempt. But one thing I can say, that the drowning was homicidal in nature. Yes. No, SIT has ruled out there's only one person, who is 13-year-old, and he's the only one who perpetrated this.